Hagajing chia kabangila ban ong ba kadai ka kubor kababha kitrai Jaka jong ka Pynursla bypass kabahab hapo ka song kabalay jong ka project Surok Shalong Dauki kila menjur ban ay ki Jaka jong ki na ka Bynta kani ka Surok ka ba kong san e usambut menteri rangba gajala ubadai pet ya katanat PWD road uba Preston song Hakasngi ba ar ula ong ba kajing jurep bakham haswa ya kani ka Bynta lahab ban pen sange no shwa bat hadian pat ka sarkar kalabatha ya kitrai Jaka banyasno ktilang da ka ba perkhat bha halor kani kajing don kam chong kani ka project hadian kinong shong shnong bat kitrai Jaka kilometer ban a ya ki Jaka chongki bat kaching pen bet lenti ka ba khat do e ya ka Surok Pynursla bypass la de ban pha sha katanat road transport bat highways bat sha ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited ban yo ya kaching manjur chongki la ong utan song haba ay jubab ya kajing kali ha kabaya day bat kajing tuwa khandau kaba chujia manla kapor hajan ka Surok krem hasunapur ula ong ba secretary ka road transport bat highways bat ka kenhun na ka National Highways Authority of India ken salet ban pet benia ya kani ka Jaka haswa ka ayom slab should go closer to the 0 point. Ukartong ka Senrop Regional Democratic